kari bat kajat benreu ngi duai ya ki donut mau jong ka sarkar India Modi ji bat Amit Shah ji kum juro ya ki skor Meghalaya ba ki deben pen urlong no ya ki ne ki mat ki jura jong kari bat kajat benreu pen ulong no ban rat tengkong ya ka bamsap bampong hak ne ka stat kejungi pen ulong no bandawa tukit CBI halor kejing yap jong bache pen ulong no ban pen be yau put busam hapdeng ke Meghalaya bat Asam pen ulong no ban thau ya kita ki polisi ban aikam ajam ya ki tari muluk ki balanang stat bat kham tame ka sarkar India kadai pen ulong no ya ka ILP hang negeri ke beik kejungi bat kadai pen ulong no ya ka ten khasi Sya ka kredit ke bapra ha kariti sensar jong kari India. Lada kine ki sarkar kedang le men thi ya kine ki mat ki jura jong kejat benreu. Ka HLM ka kenda basai bas en sakharoi ki sengleno. Lada ki sarkar India ba sarkar Meghalaya kile men thi ki pendukha mensem ki pencerha mensem yang kon jong samla kari en sakharoi ki sengleno ha kene kene ki pada kharoi ki sengleno kan kta om tang ya karoi kapar henry kan kta ro ya ka songsuk songsain namar kata suawan poi hau tau pot ki santli ki seng jong ke jaj penreu ki dawa ya ka sarkar India dei ban pen ulong no kham kloi ya kini ki mat ki jura jong kajat benreu ka ILP kadai kita ka atiar ka bakran ka banyada ya ka pateng ka bansakha bat ka banyada ya ka pateng jong kajat benreu ko sarkar India ladapi kenyangi pangidon hapo jong kamai India saubha penulong no ya kini ki mat jong kajat benreu kumba PI ya ka Arunachal Pradesh kumba PI ya ka Manipur kumba PI ya ka Mizoram Nagaland yangi ro aino henry raja bakharoi ke senglano ngikan da basai kum kajat benreu baka sarkar India baka sarkar Meghalaya ki haban sem ya ka tingket kli kumban supun ken mau ha ka khai terek ubnai nokpra jong usnam arya ka khandai ka government of Meghalaya kalap pediang ban semikarai bat pas ya ka resolution ha assembly house nam ya khatpra kalap pas ya ka resolution jong ka ten khasi ban penrong ha khri ka pra balai hadu menta om patla ban implement ya kini ki artli ki mar ki bakong santam jong kari berkajat benreu